te sing apan pa wa jang ai ko blai ki pat ba borok jang ki art planetary ki constituency ki blai ki amnesty jang ki pat kom ju kam tam yang lang kadam lai ko constituency ki bala penjok yang aku mau amnesty pat kam tam lu ki parti ki pradekot joka council ki bala ibet peterangan ni kon na kam tam ki ko siam thì cái cam hi ka ba khmat kat tu kan telingan pen pau na kinon chibon ki kam ko council ngani pendap te kom bangi la ang not na do bangi sedang mentau ni parti na do ngami isya khmat na ka ta kam ko jongi na ka banta man man rai secara ada ka ba ben ko hoi te ni ko ka ba khmat ko ngibo ka long bangin streamline ni pen ben ti ya ka office jong ka social ka tadi ka ba khmat ka bangi ang not na ka ka isi ka tamai bangi pen ben ti streamline ni office jong ka district council nang ta kamat ka ba ar ka bangi bu ka long bu thong ka long ba nam ta ka trading lesson how de ka trading lesson ka long ba inom issue thamai trading lesson ya kinu ko ki kam ka ba ki khasi jongi ya antrai ka ta ngi bu ak ma de ka thong jongi ka bangi nyepet ka e ka la trading ka bangi le ngin pen pen trading pen yang trading ka thong ki trading ka ba dai kanang ba ki samla ka jongi ki ba dan ang not ta ba nyang jongi ki jat kinum do jingkermen ni ko maka an ko dan pa tingin bo dan ti ka an la de bandang pen scam nang pen phang na pen ba kadang ba ai ka ba yang dot ki yo ai ka ta ka ang dot ka jang ki de ha ka ba dei ba ka benta ka ba lai ru ka bang ji asngo ka jing hot ka jing lam hoi ka ka sil ka peng khre na ka ta ka ba jing bai lo ka jang ki ten ring yo ka jing o jing nam lo ka ba dei ba ka jing don ka tu ka ni ka ba ba ki du jing lam ba ka ni ka building bai lo ba ka konsil ka ya te nai lang jing ang not ba ngin pe renti ka ni ka kam ko ba ha bangi dan ka ni ka bailo ba ka num dan ka jing penwit ka jing penthlia ka jing pendik ni man kata ro ya ka kam ka ba ki long ying kam tim kam tam ek long ying ki baduk ki ba dan jang dot man thau ka jong ying ka sem jong ki halai bor ka ba ki la de lamba ka la ka council ka penthlia pendik la council ka oi ka dor ka baram sen ka long man ka jing do jing kan ban ki long ying ki ba dan ang dot man te ying jong ki jadi yang ka konsul jong ying pe nanti ba ni ru ba dan ka an ai ba ka an ka long pat ka jing penduk jing men ka ban pendik ka ban pen ka khli ya ki long ying lang sem ki ba ang not na ka ban ta ban thau jong ying rei na ka liang ka bai long in pe ba pat ba ki thau ying thau sem ka nem ka ta ba di dan ta kham tam ru ni ha pe ru ka bai lo ha ba di ni ki ja jing te ki commercial ki to tengi ha ban pe ba ngin story ba kono ka la kan ti ka ba ni bele kanang ba kano wanra ka no jing ma ba na di na pon tinang taru ka we na pren ka ajang no jungi ka long bangin wanra ka polisi tungkam tungjam amar banga ha ka jing pet ka jongi ku jo de jong ai dang leng ngai na shu ishap tieng dengan nang study ka de ngi shap tieng ba yo ka council ka dan ha ka ka mangi kren ka economics ka disguise unemployment ba yo ka dan ha ka put jong ka disguise unemployment na po ka council tingin pet ba policy tungkam ka di ban long ba le kloi ka ni kanang ba kanang ye be renti ba kinu hi ka ba rung ka office jong council kanang da be ki renti kanang ba ki kun samlai ki ba dei hok ban yo ki yo kanum dan chu ka ba shu le lemu ya thong ka ba yaman te kata tena tas ko di ki kam ka ba ki dan jibon ha ka ba dei ba culture ka ba ha ba dei ka tin ka tlin ha ka ba dei ba khandau ka siap ha ka ba dei ba ki kami mariang ka forest kini kita kitur ki madi ka bangi kan kata ai marba kano ka sarkar hi nalor ba ka penbiang ya ki ya kolong breman bre penbiang jurang kam jong sibat jong ki imlang kasalang ringim klet pa badai ba ka mariang ngini ban pet ba ka kami mariang jongi kolong ba seiso kami mariang kolong ba pengat kanang pangilaban imragat angkat ba ka kami mariang tenang tarung ka wen ka bentar ka bangi haban pet ba kolong ba kapon kania da kaliang jungi ro ka we na pen ka bangi mat ka pen kerpang ki jaga ki bariau ki beri sa si kaput sa singin pe jaga do ka ti ka bangi la ban wanra ki ka jingan ka jing su kermen ka jung ki lama ka de isi ka bangi ni tre ka council ba we na ka bata ka jingan ro jungi pai panu si dong bi si kaput tadi mat ka bangi ka ban ba Hawday ba kata mo nga syuk ang lanang bakla na laklet don gawi ka senam ka ba na koy ka kanhon kabangi layo ba niya alit katukan ni ba ni kandu ki bai ba siya hawday katukan marwan
Nganom ong ya ka bantahan ring layo ban ni kenduk ki perlok ki orang ba ki long kami beri tu jaga tinggal aktif kalau tia ka ba kumno ka long tu jaga tu den rai na kalian jungi kom council in shong ni ngi kenduk ni study shu ba ai ba kendo ko jungi ka long ka ba pa ba hi de ban yo ka jung tai um de ba kan chu dai ki ba ki mon ki ni ki we a ba ki na ta ka ba shu Ko dum ki keno ko di ni ki no ngelam himah ko di sibuk mah ke hale de kata pentar pun saya nak konsel. Amo long ta king ong e ba na kalian ga jungi in shong in pe mo long man ta man chwa ong e pi nga le kum ta nga le kum ru pa ba le kum ru shimen le kum skolar ten rai la lang ngim ta ngi shong bat kum ka isi te leng ju sing in shong in pe in study la ra ka long sha kum ka ta te na jungi in pe e ka ba da ka lat ban ti ka ba gi de le ada ben chim da sinjam ko ba e ne ngin ya ta ka do kan ti para ba ong pi ka ngi kum ka ti dan ta ne we kan do ka ai ban ni kan do jungi kan de ngi yo ju ta yo Asia mukul bukan berpi buat institut bah. Ini pun luar bagi berkat nanti tu. Kemudian ngejeng na le jeng ngi la ngi la show na meeting ki borok han nyongot kan bagi dalam juga parti de le jeng ngi la pedang soha ngi la pedang ngon ke ke bakarai nomor kang katong juga parti kalau menung pun sep ka bisa juga ba kan ma bagi show ni office ko de ka council ka shushnahi ka bisa de bagi yo lembaga ba lembaga ni kita de ngi ki ru ki so tho ko ba ki wan chik parti da kan rem nado bagi so tho bagi ru parti da kan kan rem de ki ru ki hapan ya da kan rem bi pan lain jungi ngi don hi ki lat kan ti kum do ba ban yo ban tre lang bat ki wala da kim don makana ka pa ki isi ada ngoi pi ka council jungi ka isi ki jungi ka pen so ba ya ki ban yo ban tre lang mar kambut tang ba pisong ha shuki pila ban tre wala da pim dan ha shuki ro ada sunyang wa pi alam ba ka perkat perkat sunyang wa pi ai ki ja jimu usnyang lama pi ai ka lamba ka ji kino ki jing ai de ka ta ka ba ni ban yang so ba Coba. Nyung ti berapa kita dulu. naga liang ga junga le sing na ngan sa perkat ki ki sing le sing la shai ka sing la ban kon ka ka meeting dengan seperti kan hasibet dengan kana ta ka ban baik kita ki ka mol kon Fikir di panggal ni dah. Polisi tu. ba ngin pe kita bar khoi ong mene ba kan no ka kam na do bang kren pos ba house oi ka ei ka ba ka konsul ka dan ni ka tar ngin study ka ba dei ban bang ka ba dei ni weng kana ba ko no itu ko te ngan ngi ru ngi ana ngi la tha ka polisi shu te ngin pe ngin ba kita ki sebesul ka ba kana ba ko no itu ko ei ka ba ngin le Merang siap isi ada kecil MOU kan. So MOU kami dah foundation. Untuk right transparansi. Mungkin study lang ini. ayo ki baro khoi na mar ta lo ngai pi simala shong na mo na do sin kong hi haban khot iki officer bro khoi ka do ki perlok ba ngin study ki kam ka bagi isi ka ba rin le dalam bagi file bagi ka bagi isi ka le ba rin tingin study ba kano pa kano mitung ko ka kam jong hi ka babai ya ka tangin pedang ya bot de kano no hi ka balaj ka badeng ki junai ka tang haban pentaj bagi dai ban penuna baik lo do di Fikir kan dan travel suku. Ada trading license. Tapi PE dan kami kan aman lo trading dan travel sakit. Suku. Mar pembalang manta kadon pun sih ke jikan no. Maka tak kibayok trading license gede kurme. Dari ke bawah kita malam. ta da wang pi men ka ju ai poi bang seju wa sem adon ka an klong ni ketiki an ba khoi hab story bang te bor khoi ki an ki badan pot des konsul ki bala pentrekam tiga mentodi badan don ru ki bill ki badang sa ro ti ki tu ki bill ru ki badang sa ro na lian jungi ha ai wan story ban ai jengmut la de ban pan phang nang pan pha shu kita bor khoi Kini kedai ke pasti bag bas perlu isi lah. Di nak lihat isi. Mereka kadang gue ke Jawa ke bahasa Ateng, ke budaya bagi yolat kini di bangdai di kasih, nomor bakal don ke an, ke belum dikenal, atau pidon yang menurut semua amen no itu kini kawan tu kadang bakal nong ke bahasa kita, bagi kita kibul ke bangdai kasih kita yolat, lalu banyak pun juga leksak dah, banyak. ha ka tai na lian jungi ni na bo ko en ka mat jo ka bangin story ba ba la long ka bala hi na mar ba kumbang ka council ka kasil sekali ka jungi tingin pe ba ka de jungi aki wei pan ni kadang maka ka ying hi ka bangin ka ni ka bitik ka bari jo jo ta Kamu dah sepoi pada jikali kalau bah kipai bah kijek tang ni arpan dari mon. Kalau awai kan dia ke isi ke budget ke tahu ni kita isi. Hati kau ya kata kena ada design yang lalu in expect. ha ni ka tangin saya pe di studio no ni shong shong isi ni shong ba kin dalam jo parti ni minum ha ben chinu minit tong shi dia minit ni ko ai ba nu nu minit wan du wala ba jengwat
jaga house ke Kung ka party fin kay ka senjam pensim ban piting na bak egi to ki benta fila bencana kamen kadu kalau kaba ayu tinggal ka bang hap nya syong nya tai lembak ka jinga tai lembak ka jinga slok ka tai ka bang hap le ke mar dan jut na wi kala tel ti kalau bang hap nya tai slok tingin ra cha ka house tingin datangi ngin pe king ke ka ba dei bale atau nya lembak da house mana men bangin tau an thamai ning nya men ni dan ning nya tan ka notification ke isi order kum kita ngin pe kat kum ka sya kal tang shani ba adan por brief apor pe GDP ong ba fin kmi ru kita ki jing tan kam bakla ya ka bor ya bisa ani konsul kum CM ke fin em kita ngin le ke kita har benta kan kelin le kum no ngin chu pan ong ne e ben le lut betelok kum kiwe ke tip lut ke ya dan ron ki pot ka bang hap ban buri shwaru saya le Sko jingli uno ba kastrang ne BC like no chairman ba deputy chairman hato fin le BC ka kaya le me ko won support to give we part BC ami kata ting pot ka kata i ke na marba pikali matanga di ketang nga keren tang e ka bang ila ya keren dai ke ka ba ring nya mi da ka lenti ka ba jingi trelang mo da da wat gi takiwi party ke ni snok telang kamon nga kumusi am hi no ang ki hoi wan dai kano hi ka baki ki wan ka bawan hi ka bang ya ba show na ka meeting pada lembak jingi trelang hi pada party telang party ka Kui na kajing kung party fin man mamantang istu state government kachong kadega NPP ka bailam sarkar but istu ke ini ki royalty ka flight kadega statement war gini ki funds ka 15 finance commission one day kuno la ban penejan namar ba fidi wina commission official but ha state ro fin kai fil ne ban mara ari David Pakistan government ka bayan abi kata ngim la ban ngin subuh lepa batang nama ta ba apo ka state government ka dan ka wei ka party apo ka isi ka padus konsular dan wei party panang tai kin chu lekat ka baman oh le se nang tai man le se ki yo i ba de lamba man ka BPP ka bala ban le kambaham man apa konsil yo ka ai man chibun ru ka support ka pelat man chibun perkata ka ban pelat chibun ka lamba ka jingwan ka jingi ka pelat man sispa tengka ru oh just tingi community kata ke minum community ke ka basni na ki ngi community ka ba na mar bakiru ki shonga pa usuki nam ta pa ba te ladaki ki le ka ba yu te mo pa ba ki ni syar sa ko mo ki bobok la kli binay la ko government bukan rai hal am kata ngin sa ngin shong ki num chu ai la ai bikin ka mo man baki nga bikin me kon Sakoi kung miso to ang niya kamdan ko to ka ang getiap seng hakan ko drop pinte la kam niya laki MGC bikin pet seng na marbahang niya bikin play ka drama ka isi tintang ramna hero bana isi nang dai sa to bopin le pat ban pet di ban dong ban pentik ban pen te la kam ki te kam dan ka kentien au ngin ban kam ka tin te la kam mo ka tin te la kam hi di maki shimet bikin te la kam ile de kya ban so to ban te la kam ile de Allah ka nogre maki wan seperti kya ban so to ba kya ban te la kam ile de ba da ka no kinti ba kila yang election ba bat kya ban so to ban te la kam ile de ro kum ba kila ya keren lai ban be meeting bang ini ter kan lang bagi sini di lang jungi pa kalong ba ko mala pan pa man pa house ba om dai tang ye ki product jungi ka pipi wat ye ki opposition ngi kloi bagi pedang so hai ki bagi yo ki selok ta la ba ka jingi ter lang hi ka biang do na siya Tamato kung ka party widan ka kung nung ka agreement ka sa school of yasoy ma sin pila job pipin ne kladan nam gini kini kertong bar ki candidate pila ele pi kaladan ka naduk pas dang tu kadang ka tu ka jingi soi ba ki dia kerjaan mi ter lang ka parti te hadin pula ada pa job te kam sim dan ko kata ndai lembaga jirai ka meeting ka balik syong lang te katai ka ni ka tin ni bat ka tin